Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tyrka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u veg pizza. Kane ka dei ka umsyait pela, kane ka yeast ruh ka dei shi shamoit heh mo. Ai lang ka shini, shi shamoit rit. Sa tap ïeh haduh ba kan da lah phuh bha kane ka yeast. Peit kane ka lah phuh hadien 10-15 minit em to. Da dei ba ka shit te ka phuh kloi, da dei ba ka khriat te ka shim por. Te sa king kumne haduh ba kan da lah khleh bha kumne. Te sa ai une maida pat de shi pela. Phi lah ban thew da kano kano ruh ka jingthew kaba phi don ha ïing. Te sa kynruh bha namar ïoh don uei uei mo ha u maida. Ai bad kane ka mluh tang khyndiat. Te sa khleh shuwa da ka shamoit kumne. Da dep nangta pat de ngin sa ïa khleh da ka kti. Kane em ngi dei ban khleh bha, ngi dei ban lympat beit kumne ruh ka long beit kumba lympat jaiñ. Long ba kan ka best bha te, long kan long jem bha utu u dough ba ngin ïa leh. Te sa ai sa ka umphniang khyndiat hapoh ka kti ba kan ym dam bit. Te ai nalor ruh napoh ruh mo. Te da la dep nangta pat de ngin sa ïa tap noh ïa kane, ngin sa ïa bud noh. Peit kane ka la long double kumne. Te ngin ïa sei noh, te ngin sa ïa khem bha pat de. Sa peit bha, dei ban khem bha kumne, sa ai utu u maida ruh khyndiat ba kan ym dam bit. Haduh ba kan da lah long bha kumne, 10-15 minit ngi dei ban khem hi. Ba kan long jem mop mop bha, sa ai sa ka umphniang nalor kumne khyndiat. Mynta pat de ngi dei ban buh kumto 10-15 minit ka lah biang. Ngin ïa buh noh, ngin ïa tap shiphang. Kane ka lah long. Te lada phim lah ban leh ïa une u pizza bread em, te sha ïoh u ready made ruh, te shu thied tang utu ready made, sa shu ai ki jhur ki jhep kaei kaei kaba phi donkam mo, kumba batai. Kane ngi hap ban shet shuwa ïa kane kumba 15-20 minit. Da la dep kato pat de ngi hap leh da utu u proh, namar balei da ngim leh kumne em un sa phuh pat de kumba phuh utu u ruti. Te ngim kwah ïa une ba un phuh. Te ngin buh hapoh ka oven 10-15 minit, da phim don ka oven ruh phi lah ban shet ha ka ding, ha ka karai kaba rben. Peit kane ka la long, nga la dep bake 15 minit. Phi lah ban tah da kane ka sauce ruh, tangba nga te ngam ai sauce ruh, nga shu shet beit kumto. Une u dei utu cheese ba shu ïoh hapoh packet mo. Phi lah ban pyndonkam da kano kano ka cheese ruh. Phi lah ban ai kano kano ka jhur kaba phi sngewtynnat. Une u dei u phan mo ba nga la ot slice. Da dep ai phan em dei ban ai mluh nalor khyndiat. Namar u phan ba long bym don mluh, sa ot u piat kumne shu piat, sa ai bad utu samken jhur ruh u capsicum. Ai sohsaw, da phi don utu capsicum uba stem ba saw ruh, nga kham khlem ïoh re, nga shu ai beit tang une ba jyrngam. Sa ai u sohmarit, ka mluh, utu u samken dung, chilli flakes shi ong mo. Te da phi don utu oregano ruh, ai lang utu oregano ruh. Da phim don te nai ai lah biang. Peit kane ka la long, hapoh ruh ka la ih kumne. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Sa ïa pyrshang mo kumno ka long. Peit haduh hapoh ruh peit kane ka la ih bha. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.